Tang ba uban pade u klem pelek jeng mat syu yai tai kentien iba ka ong ngaku slai malumala u ong pan ban yaka ngalai sum shwa kata mo silin de u lek no kamra sum bat ubo ya ka phone hang ta hapo kamra thia te hata ka puar ka silin kat ba kadang shong perkhat ku slai marwai hang ta kamra thia kalai i biang bawan message ha ka phone jong uban bat ka message ka ong nyen sekendo la shisngi ha ka jo ka jaka te kasilin kalanang perkan kuslai susu hangta marway tang ba kam kwa pat ban ong i ya uban anda uban uladap sum kathia ka klam kran ya u bat anda kom la shairu ka khie ka lej la ka jong ka kam bat anda kala shong hadukan kala perkan sa ya tu ka message ba kalap ka phone jong uban te hadian pat lawan ki customer hadukan jengka bantiat sentio te itai customer ila keren yaka Henry kasilin pan kamyo sngewsih bakran mai namar ba kabun jumat jem perkat palan bat ila khot shi khot yaka tang ba kasilin pade jai halamar wei ka shong anta namar ba ka khuslai palat ne ka benta jong uban ba ule arsap yaka komta kasian ka balai ba ikhot itai customer kasilin kasayo sngeu hata kapar bat ko ong yai oi so sorry mo ngam yo sngeu ti maphi khot maphi te ma i rui ong mlele ra bat ngakwa ban pen kan mau ya phi te kong ba ngo order sentiu am na phi sentiu kulam te kasilin ko ong o ha oi la yo te kala shem bat ai hai te ita ibrioru ila shem bat ilek no anda ila yo ito sentiu Henry kasilin pat ko ong yai ap se la dalong bangadan kam tia phi te itai customer yong balai mo te hadian pat kasilin ko ong yai phitre ne am pane text kai bat nga kom shi samla bat itai customer ila kandet yong he balai kumta kai ka bajai phi kong te kasilin ha ta kapor kalaya thulot ha itai customer ya kai ka balaja ka jingam jungka bat ka bapelong ya ka bakan kerpat i ba in yarap ban text kai bat ka kom shi samla ti kala ong hai tai customer pitep ngakwa ba phine text kai bat nga namar ba ngai i message ha ka phone jong ulong jonga bat ka ta ka message ru ka dei unknown number bat ngam tep manu ka ta ka ba text ya u ti ha ka ta ka por itai customer pa de i ong he ka silin balai pa de phem chek bat wa jing tep de manu tang ba kasilin pade ko ong i amp ngam kwa ban le komta namar ladang le komta ngasngeu ba ngala tuklar palat i kam personal jong u ti itai customer pade i ong yaka ho ta te pin stress ka yela de komne te kasilin pade ko ong i ni jinjar ha ngam kwa te bangal long komni ti itai customer pade i ai jeng mot no ya kasilin khnang bakan like tension i ong yaka kabahi ba phinwat ba ya ka jing shisha lada de manu kadan ka hok ya phi ba phin tem nang tadi ita i customer i ong shushu ya ka silin pm kong shubut ba ya ulak ladi kat shaba ulek ka silin pade ko ong hi ni ka de semo ka basuk bangal le kumta te ikata i customer pade im kwa ban bon ya bat ka i ong no ya ka sasngap thu la de kata da phile na phim le kata ka de tang ka jeng ai jeng mo jeng bat ngala lek mo bai te kasilin pat ko ong hi ap shua se tang ba itai customer pat de iklam pat ngap shu ya ka imi la ka mi no nak ta ka dukan jong ka te omla bayo sngo uban ru ula dawan trai te anda ula poi hayeng ule ye ba hi kasilin komba ujumlian bat uye i ba kasilin pat de kadang shadang tio ti kwa ban pandek ya ka ule yang kai no strong teres tika silen ru nda kala adaption kala lang strong kai i ba uban pade udang busy ban text brio te kawan kendet kasilen ha ta kapor te uban ula kendet threat hangta kasilen ko ong ya uban balai fi kendet kan ne te uban pade u ong ya kasilen phi penting te kasilen pade ko ong ya u e phi tangkum turu tiang hana bat kala ong ya u ne piburi ai ne nangaban te uban pade u ong yaka
em ni ngan buri ayu hi ya phi te ula ong ya ka ya le thia no la miet bat ka silen ru kam kwa hi ban bon ya u te ka le bek kat bau ong anda la poi ha jeng thia u ong ya ka silen ie fem tras ne ya nga shanya se ie ya nga ie tang ya phi te ka silen pa de ka khlam juba be e te kia thia la thia no bat anda kom la shai ka silen kala khi bat anda kala khi kala tiu sha na banta jong u te anda ma uru ula khi te kia di sha lang ha ta kapor te uban ula kali ya ka u ong kom do ki customer ki biang hi am e te ka silen pa de ka juba ki biang hi hoi te u ong biang ya ka silen ie shibet te ngandan meeting bat gitu ki bayat lang nga try kan khambiat hi shibet bangan payeng te ka silen ko ong okay bat kalau ong hala marway paman ta kasngi te ngan le ya katu ka ba ai jeng bot i customer manen te anda uban ula mi karu kala buat hi na dian jong u bat kala i ba ule rong hakawe ke restaurant bat karu kale hi kombala batha itai customer kale lang ha ta restaurant ka ba urma u te hata kapwar kai i ba uban usang bat kawai ka kynthei bat kai i ba ukudop yak ta kabrio te kasilen kamla sha shu kalai hajan bat nda ka poi hajan kapatan ya u kakali ka ei kan ya ban bat uban ula kandet hak ta kapwar ban ya i kasilen ba ka poi hang ta te ula kali ya kasilen uang piwan le ayu shane te kasilen ka klampen ngam shu ik te kijing kali jong uban kala kiyo da kijing bitar da hajabiyang jong ka bat hakata kapwar kasilen ko ong ya uban jubah msyo yang aban ka ei kani kabrio ka badan bat pimenta te hakata kapwar uban ula shus ngam no jar uklam jubah bai ei bat kata ka kynthei pade kai i ba uban uklam jubah namar ba ka dhiru ka bai tre lang bat u te kayeng na tan basyong ko ong ya kasilen kong pide isilin am ilok jong uban kasilen ka jubab ya ka ko ong ho oi ngade ti kata ka kynthei kapan map na kasilen ko ong ya ka map silen namar ba ngadang shudai vos bat ulok jonga na kata ka daw ngawan bam hang ne bat iban kanang ba ngan kham tengan kaman siam te kasilen pade hata ka por ko ong ya kata ka kynthei obale da pidang divorce bat ulok la jong but pinwan jan no bat ulok jonga ken te uban pade uyo sngo ba kasilen ka kren ka jing bitar u ong ya ka snap shua se silen nai kren dam than ka tata bat uyo thu ha kasilen u ong ya ka ini ide tang ibai trelang bat ngate bat idan kam pandan iba pentengan lang ya i namar ba idang mat i ka jing sngewsih ka jing em jong i te kasilen pade kalit no bak ka klempen ngam shu yak e ka ba uban uyo thu ha ka te uban ha kata kapar uyo i ba kasilen kampen ngam shu ya u ula buat ya ka nadian ha kapar ba kadang ya bat ula ong ya kasilen ab se wale komne bat ula ong silen balai fi modur sniu ba janga bat ka jubab ya u ka ong ngam modur sniu ken bat ka e ka bangai i bat ka kam ka ba phile ka lom kom ju te uban ula panjam ya ka da ka ba u ong ie pet shane ka e ka ba phimot kam dei te ka ba shisha nga khlem le kum ta kum ba phimot dar maphi bat ula ong ya ka nga shu ai jing tman ye i tang shipor namar ba innam dan kanu ka jing mod dos neu ya ka chi em ladi nang ta de u ong shu ya ka silen hatu ka de ka bas neu mo silen bangan ai jing karman ye no ke badu jing karman hane ha perthai de ka silen pa de kampen ngam shu ya ka e ka ba uban ubatai ha ka ko ong ye u ngam tep shu kum nungan perkhat nang ni shakmat ban bat kapan kan mau ye u ye ki promise ki ba kaya promise na do badang kendu ko ong ye u pi kan mau am ban banyila da promise man shwa banyin namburi ai hapadang jongni bat kalau ong ye u pila ju perkhan kan he ka jingle jong pi kapan mong ni am yanga
pi tep ban kapenting si sayanga kani ka jinglia jong pi bat ko ong ro ya u ngam kwa shu dalai leru ban long byang kumni ngala thai ko ban bangan em kumni happening ka jing sngewsih bat ka jing thang man siam namari yangi ki kynthei amban amdan kanu kanuru ka ba kham sngewsih ban ya ka ba pi yai kynthei kumni ti hakata ka por ndak la dap kren kumta the SELIN ka lek no ka klam phai dian shu ya u